Ka kyrteng jong nga dei Monmi Suchiang na ka shnong Nongkynrih. Te nga wan hangne ban ïathuh ïa phi ba kan sa don kawei ka music video kaban sa release noh shen ha une u bnai 28 tarik. Te nga kyrpad jur ïa phi ba phin sngewbha ban kyrshan ïa kane ka music video hangta la release. Kane ka music video ka long comedy mo. Haba i shynrang i dei nongkyndong, i kynthei ruh nongkyndong, tang ba i kynthei sah sor mo, sah Shillong kumto, te i wan sha shnong. Te i acting kein mo, i acting i shynrang namar ba i la leh standard kumto mo. Te tang kata hi, kyrmen ba phin share bad like ïa kane ka video mo. Kren mo. Paralok, nga dei kyrteng Darhung Suchiang, ka shnong jong nga dei Museo. Te nga shim bynta ha kane ka music video, nga long kum i purun, te nga kyrpad eh ïa phi ba phin ai ïa ka jingkyrshan. Like and subscribe ha ka channel SO Channel. Channel. Hello, kata paralok. Hello paralok, kyrteng jong nga dei Komi Star Lyngdoh, jong sah sha Laskeng. Ha kane music video nga la shim kum u actor, te nga kyrmen ba phin peit ïa kane ka video, yn sa release ha ka 28 tarik. Te kito kiba ym pat subscribe ïa kane ka channel, sngewbha subscribe noh, and share noh sha ki paralok jong phi. Da kaba support jong phi, ngi ïoh bor, ngi ïoh mynsiem shibun. Te kumta, khublei shibun. Ong myntore da i Sen Cobra spray poi te. Dei Fair Lovely biang khmat pho haduh wa skoj wa pure. Chibet chibor ïa sa